Parlong hakane ka parthe don bon ba ki chaching bam ki bate ya ka met ka phat jongi ki breu kum ki chhur ki chem ki do do wa bar ki do mrat balai phu chai hoi don bon ba ki breu lane ki long yang ba kim ya bang cha shu lada am don do bar ki chu ya thel lampa hiru ya ka do haswa ban lut no ka do khnang ban bang cha te hakane ka video mata ka sngi ngawan ra ya phi ya ka wei ka topik sapang uwei uchai dokha ya uba ka sarkar India menta kala ban no lane kala khang no ya ka chingbam ya une uchai dokha batru ya ka ching ya de ya thet hayeu ha han bat kum chu ru banwan supply na sabari hapo ri India ya kum une uchai dokha te haswa mastang apreng subhai phi baro shakane ka YouTube channel chonga bat subharu sa share like bat subscribe ya kane ka channel chonga parlong hoi kumbala sa priang hi hapo social media ba ka sarkar India kala ban no ya une uchai dokha ban bam ban yade ya thet hayeu ha hat bat ban wan supply na sabari ya kum une uchai dokha ka kerteng chong une uchai dokha ka dei uthai mangkur balai ka sarkar India kala ban no ya une uchai dokha hanre ya ki we pat kichai dokha ki khlam ban te kat kum ka ching batai chokane ka doctor ka ba kerteng ka Dr. Priyanka Arya ka badai ka assistant director chong ka Alikat Fisheries Department kala ong ba uthai mangkur udai uwei uchai do uba don chingma do tam menta la saban no ha India namar ba ula wanra chingpang ba lai phu chai ha kamet chung kitu ki ba chumlen bha ban bam ya une uchai do uthai mangkur une uthai mangkur la tibru kum uklarius mangkur bad ba mi kenrei bha ha ki thai North East India bad Bangladesh te kat kum ka chingwat bnia chongki doctor wat bnia laong ba ka chingbam do ya une uthai mangkur ka wanra ya ki chingpang ba bon chan khamtam ya ki to ki ba don chingpang cancer la maham prasha ba amde ban bam namar ba kanang penhe ya ka chingpang amde ba ukta tang ya ka koi ka khia chongi ki breu hanre badru ulak ta langru ya ka mariang kumchu khamtam ba ula wanra chingpang langru ya ki we pat ki chai do hadu hanyo % la ong ba kinong ri do kha ya une uchai do kha kila basabam da ki do pun bala mix lang bat usalat hakaba la pencabo bha ya ki kiwa batru kala pen sneu ya ki chenthau ba im bat kumchu ya ka mariang saudong sakun te namar kata ka sarkar India menta kala khang persha ya ki to ki ba Jubang bha ban bam dokha ba amde ban bam ya uthai mangkur hoi ya kiwe pat ki chai dokha emlele lada bam lai no uthai mangkur te tangkane hi khublei sibun